Kajayala pan jengkersan dagi kertong nagi sengsan hima neki kertong klam seng haki MDC constituency beper kila nangkham songshit nakabentak election MDC Shakasi Hills Autonomous District Council but Jainti Hills Autonomous District Council kaban salong haka arpuai terik rempang araja arpusan haka baki noyala nakabentaki kertong berki kertong daladihi kila yo ban pensngau yakinya bat kinong rem trekam jongki. Hakajan miat jangka kat lai terik rempang araja arpusan ka United Democratic Party kala penlong ya kejaya lang yalap election hakasnong kinshi hakajingya don lang uba Robert June Karjarin u Vice President bat kinong kit kam ka seng ban pan jingkersan nagabenta uba Jamborwar MDC bementa ka Paryong Mauthat Raisan constituency ubala yang bani airang biang hakani ka kenti. Haba ajing kran uba Jambor war ula penpau ke jing songo ikipat ba bagila penjab ya u haus nam arajar khat khandai bat baula persang ru ban pendap hok yaki kamram dak batre hitam kumbau la kular ban pet yaki an ban ajing ya da ya kajat ban riu kamram naladang nang tei district council nilai tray lang para MDC idan lang rengkat iba Robert kumu legal advisor bangi nekalyang joka executive committee ngilak chong i nilai tray sitom bat hakabat kaddu wat ya kata ka hok ka bangi ngilabat dagi spasnam bat kumbah nyopausnam hadien bangilayo ya ka district council nyempat pelak ban penlong kaan hendrai daya kene ke kenti ngilala ya ka ban penlong anyo hakabedai ka wei kadai naga benta ka rukom bat kendau ka jungi lani ka jinglong trai ka jungi ya ka kendau hakani ka file kidan kini ki an ki bangiladap pan penkok bor naga benta ki hok jong ka jat ka jungi ka kendau ka siap ko malabatai di ba roba ilala bat terlong an menta kelas kam ka sengshar ka khadar ki dorbar snong ki dorbar rai adat menta ya ka ban penkok bor nadat ban penkok bor ro da ka an ya ka jing trekam jong ka sengkan thai snong hapo ka dorbar snong nadat ban penkok bor ro da ka an ya ka jing trekam jong ki sengsam la snong hapo ka dorbar snong bat kawai ko kabangila pendak kadai ngila penkop bor ya ki dorbar kur ki jongi da ka an ka jing temu jong ka ne ka jing penkop bor ya ki dorbar kur kalong ban yata na kinong shim kabu kiba mot ban penkelano ya ka kengkur ka kenjat jongi kom ka jat ngi wan na kata ka society kaba compare ni kijat benrio hakani ka perthai kata kadai ka matrilineal society ka jat benrio kaba aijat shakakni laga ya kani ka kengkur ka kenjat ka tipkha ka jungi laga nginum pen kupor da ka an nginum yada da ka an kaba ima kalong ko makalong na kini kiski bagi kran kalong bagi don wat ki politician ki jungi kiba persang ban pen bakla ya ka kengkur ka kenjat ka jungi kum ka jat kani kadai ka kam ka bangi kum ki MDC ba pipa hantai ngihapan shim ya ka jingkit kli ka jungi ko ki pat ba nong jong sinong jong ka apusa Paryong Mauthat Raisan constituency na kalyang jonga kum MDC jong ki ngalat persang ban IT yelti ban tray yakin ki kamparo oi ngamni kran sa pangki ki scheme ngala persang ban tray ban parot ki sinong na Mauthat Raisan constituency kila sakhi kita ki kam ki bang na kalyang jonga ngala no sinya but nasngok man bahapo kini kisang snam riusnam bangalong UMTC ngalala ku ki patba bi ya kaban wanra ya ka songsuk ka songsnan haki snong githau haki hima ki badon po ka arfusau Paryong Mauthat Raisan constituency ka chuni ngam sumsan ngam sumlak baki snong ki chuni kidan hapdeng ka chuni ka chia bat kidan katu kani ki jerwet ki jerwat ki kamput ki kamsam jong ki snong ngalaya don rengkat bat ki ngilaya sandur bat sipun ki kam ki ba nakaliam jong ki snong ki thau ki lala ka ban wan ka jing pet ka jing henti kani ka kamrom ka ban nakaliam jong nga ursang ban trai na ka ban ta jong ki
Ray ki danru ki kam ki haduk menta ngimpat sumlala ban pendek. Nilawan ra ya ka an ban penkubor ha kami dai perkasensar sensar. Uban lek hang tei district council. Na ka benta baun ya thau ya ki an. Baun penlong an. Ya ki hok ki jongi. Halar ka kendau ka siap ki klau ki betap. Bat ki bedan hagani ka kendau jong ka chat penriu ka jongi. Baun lek ban thau ya ki an. Na ka benta ban penek pensa ban penskan. Ya ka sensar traini ka jongi. Sensar snong, sensar right, sensar lima. Ban penek pensa ru. Ya ban tauan. Ya ki riti, ki dustur, ki babon, ki jongi kom ke jai pendri. Baik ba biye jong ka arpusau paryong mautat raisan constituency. Ngadap de ke jing snongu ya pi ki baik ba. Namarau senang arajar kat kendai. Hilak ai ya ke ketika man ke ketika diam ke jongi. Ban penjob yang bangan long unong sensar. Bat MDC jongi. Ha kani ke kinti ar hajar kat kendai. Haduk mentah. Ki baik ba biye ngala persang. Ya ke ban pendepok ya la ke jong ke kamram. Ngala persang ya ke ban trei sitom na ke benta jong ki baik ba. Teng ngala kelek no ya la diru. Ngala hapan syak sitom, ngala hapan peknet, ngala hap ya ke ban pusan ya ke ban durap. Ban pendap ya ke ke ban mapi ki baik ba kila ai hangai ya ke kambangan syukuri ya pi. Ngala pular ya ke hima meriau. Lada dan ki kon ki hajar jong ke hima meriau hamni. Nalong lau senam marajar kat kendai ko ki kon ki hajar jong ke hima meriau. Lada ki ibet yang abangan long MDC jong ki. Andang ngala job ya ke election MDC. Yang ini ya terilang ngam tang mga andai lengkat bapi kakur long siem hima meriau ki menteri ki lendok ukon wajar ki rangba senong ki sodar senong jong ke hima meriau ngin ya terilang daki pautli ki senam pimdam su yu siem bapura ngin ya wanra no yu siem bapura baga sensar ke kadar hapok jong ke hima kanlong kabayat baik kabayat renti bat kabalong ru kat kum kiriti ki dustur jongi kum kajat penriu baga sensar kakada sngongu sibon pamapi ki kon ki ajar jong ka hima meriau kila jit janga batang hapo arsnam nilai trelang bat ka hima nilala panweng ki kenram parkhoi bat ngilala ban penlong yaga election ban jit usem ubapura kahima meriau jongi menta kaladan usem ubapura ubasensar ya kahima katkum kiriti ki dustur ka sensar ka khadar jong kahima bat jong ka jai ki pat ba biye ngala kular hapi ki pat ba husnam arhajar kat khandai bala na pinjit janga bangan long MDC ngani nanlai hamtai ha district council bangin ye pek ye ki an ki bala ban yada ki ba ai ban ye kajing yada yangi kajat penriu ya ka kendau ka siap ya ka sensar ka khatar bat kumju ro ya ka kur kajat ka chungi ki pat ba biye nala pendap ya kata ka Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya